kene kadeka kena ba anda kalayam ki omat jangka ki mi bet hakador jangki yet ki baret lane ki bitar ki baret napo ki khmat jangka kene kadeka kena muslim ka basang basa apo kategori Lebanon ka bade ki lain Arab jangan ka selap pertai jangi bat kadairu ka kena muslim bat kene ka kena hakasin ka ban ningkong hakapor ba ki yet lane ki bitar ki mi napo khmat jangka kalaya sngow berkelai tu baka khmat jangka kapang banda kene kena kala jauh omat kasyam penban baka omat jangka kekela syakite ki bitar pran marhadin baka kene kena kala itu yang kene jingjia ha ukpa jangka mar ulah her sepoka hospital poka tegari Lebanon ban mari jing sumar ki bakambania ba unik ukpa halaka mensim jo ulah ngai ru baka kene kede jingle jo ublai jangki niam musliman ha ka baka tega miracle ne kete jingjia ba phla kala jia ha poka tega khmat ki khon jong u bat kum taun ni kupa ula limi chaki hospital ki ang ba kane khna kada na jingpang ka balang serious bhala ne ka ba ma ba bat na kalien ki hospital ki ang ma kem laban sumar kane jingpang henry tat anda ki pha na bat ki hospital ki badan chaki we ki kiri ki bala kham rat ba ne kiri ki ba kham develop bat kum tala pencam ya kane jingpang ba ya kane ka khna presiden jaka tegari Lebanon ru ula rai ban pensio na bata ka jing sumar jangka Shabari bat ka khubar dum tamne halwar kane ka khna bakla jam ne 4 jam am semla bana hadum taru te na kalian copi ki pai ba sa shu komen hapo aja kane ka video la phia ngai ne pem ngai ya kane ka jingjia nai kini ki de ki jingjia ke ba shisha ke ba jia ka lang sodong cak perthai ha ka ba ublai ula bo kerpang dan ula thau kerpang yang iki breu bakin miki breu ki ba chat hang ne pos la perthai jong